Uway na kinongshna bat baju penmi ya ki plem khasi ya ubala tip kerteng kumulan sius emle mentakas ngi ka khat khandai tarik risau ula let ban shim ya ka certificate la ne ka sernot na ka Central Board of Film Certification ka badon hakahili para Guwahati Assam hadian baladap ban penbit penbiang ya ka way ka plem khasi ka bala ai kerteng ka terha bat hadian baladap ban yo ya ka te ka sernot ula kerpat ru ya ki pajba bakin ai ka jingker shan ya ka te ka plem ka baan sa penmission de mentakas ngi hadian bagi ladap komplit di ka film jengi ke bak kerteng terha de nglawan hang ni ako Guwahati na kapsa bangin apply ka Civil Certificate dem das ngi ladap ban pendep ipat sla bangin layo ka certificate de nang ni ngi selait na chitlong ban booking ban lek ban submit certificate apo biju dengan tepat di pai ba anda ngi apply ka film makin island di ketingkasan da bakin one page ka film jengi ba nyai kerteng terha de habadi baka jela jong ka film di supply pai ba no hak sini kon masawat kata ka apa direct jadian Inspektor Kordo. La de ki jing e ki wan ban